Te khnang ba ka por kan ym slem, te ngan khot noh hangne ïa i Chief Guest jong ngi, Shri Eugene Son Lyngdoh, ba in ai ka jingkren jong ngi ha kane ka por. Khublei shibun Bah Pynïaid na jingïalang. Nyngkong nga ai nguh ïa U Blei ba nga ïoh kane ka lad. Nga shim ne kabu ba ngan ai khublei snem thymmai ïa phi baroh. Nga ai khublei ïa ki paidbah baroh kiba la wan ban sakhi ïa kane ka jingïalehkai final ba mynta ka sngi. Nga ai khublei ïa ki team baroh kiba la shim bynta kane ka jingïalehkai. Nga ai khublei ïa ki nongpynïaid jong ka Laitumkhrah Social Youth and Sports Organization ba la pynïaid ïa kane ka jingïalehkai. Sa la ar snem kynthih. Ki jingïalehkai ba pynïaid kine ki long kiei kiei ki kabu na bynta ki khynnah shnong ka thaiñ ka jong ngi. Ka plie ka lad, plie ka lynti ba pynpnie ïa la ka sap jong phi. Khublei shibun ïa kane ka memorandum. Hooid, ka madan ba ïalehkai ka donkam kaba bha. Namar ngi shane ngi ju peit hi ïa ka football ba ka dei kawei ka jingïalehkai ba ki khynnah ki hep rit ki jong ngi ïa smat pynlehkai. Te na ka liang ka jong nga, nga ïai pyrshang, nga ïai pynkto katba nga lah, nga wanrah ka jingrit ka jingbiang mynta kane ka madan ka jong phi. Te kum u player football, phi ïalehkai, phi tip hi ka jingjop, ka jingrem ka don. Hynrei to ai ba ka jingjop kan nang pynrit ïa phi ha ka jinglong ka jingman, ban nang trei shitom. Kumjuh hi ha ka jingrem, phin nang trei shitom, ban pynsngewthuh ïa ka jingbakla, ïa ka jingduna, ban phin nang pyntbit pynbiang. Iwei i kyntien nga kwah ban ong ïa phi ba nga long, nga sdang ka jingïalehkai football kumba phi ïalehkai hangne. Nga ruh nga sdang te ha Mawngap kum kane ka madan. Hynrei wat ai daw ba ka madan ka pynneh ïa ka sap ka jong phi. Ka don ka mynsiem, ka don ka jingthrang, ka jingangnud, ka dei ka la ïa ka thong. Kawei ka statistics lai phi. Man la u player ba ïalehkai ha ka ISL, 90% u dei u nongkyndong. 10% eh u dei u nongsah ba sah ha ki nongbah bapher bapher ha ka ri India. Kumjuh hi kiba la ïalehkai ba la represent ïa ka ri. Nga kwah ban ai mynsiem ïa phi, wat duh mynsiem. Lada phi mih nangne na poh shnong ba phin ïalehkai Shillong, ba phin ïalehkai ka Shillong Premier League ruh, wat nym rit mynsiem phi dei nongkyndong. Hynrei kam don kata ba nga dei nangne, nga dei nangta, hynrei ka dei ka sap ka jong phi kaba pynshai, pynthaba, ba wanrah ïa phi sha ka thong kaba phi pynlong. Ngam don ei ban ong, hynrei to ai ka jingïalehkai kaba sukran, kaba ibang, ba pyllait na ki jingmynsaw, ba kiei kiei ki wanrah ka jingïania, ka jingkajia, ka jingïashoh. Tang kata, ka team Mawlong Laitumkhrah, may the best team win.